Shubor nakaslem jong unong san Hima. Katu kat ni ngut kiriu pau khmat ha ka jing lekai na du urang lekai football ba pau nam u Lionel Messi ha du uriu pau nam ha ka baseball u Alex Rodriguez u belatep kerteng ko mu erot bat kiwi pat kinong lekai jong ka enter Miami kila sha khat snova ha White House ha ka sni padai ban kin ma buram ya ka nam la du jong ka MLS Cup 8000 apusan ka ba kila job ha benai no pra Katkum ka khubor Hindustan Times layat hu bakini kirang lekai kilaya kendu ya President Donald Trump haswa buun kren shapang ka jingjob jong ka enter Miami ha ka MLS ha ka ba utram ula ai khuble ya urang lekai na Argentina u Lionel Messi bad yu George Mas kumbala yo I ha ka Turki ikat ba Messi udang yang hajan utram u President ulas dang ban kren shapang ka jing kan ad ha Iran bad ong ba Katnat sipai jangkari Amerika ringkat bat kari Israel kidang yai beteng ban penibur ban yakun ya kari kabadi ganong shun kari Iran hakikadan kibaki beriu kempat jioi menu ngidang penpra yaki namding jong ka Iran Hakawai kabenta utram ulai nujor yung Messi badu Pele urang elekai ubala tebet bah ba ubala Kylli lau Pele ne Messi ubakam tebet kipat ba akila jubab da ka kerteng jong nong job Haka World Cup 8000 apuat. Kumban chukdo kani kadi kasin ke baningkong jong Messi ban let sa White House. Unong job u prasin ha Ballon d'Or. Ula kentat ya ka jingkot jong President Burom u Joe Biden ban ai khusnam Presidential Medal of Freedom. Ban menchem snem Ronaldo udan ha White House.